Agani ka episode ka bamenta tungin ya kami. Ti na ki ni ki kerteng ki badan hang ni kum kani ka dekat ka bakat armo ka itu untuk ka timna ka long ka tengah ka kampo ka jong ili pas ndai ki mi thu pada ka dei ka briuna ai ndai ti nrei hakani ka ju ka lenong hi langi phai sakani ka dekat ka bar fu ar hang tu lai thu ong tu ti bahir pateng na uni u seir la kadau hong tu ya kani ki khun chenrang ki bahir pateng na uni u seir bat ka khun kan thei ka we ni khun kan thei ka tengka timna iya no ti long hang ni puling ibom yo ansar reha ka ju kal nang pade ka kadon ndai nang ta pade kum kani ka ahuli bama ka tu ka khot ku khat saw ka ahuli bama yong ka khun u ana nei pe ya ka khot ka war pusan pade bat kini kilong ki khun u ana audition bat ka ahuli bama ka khun ana Kalau awan yang saya kabah hi ong bendera khmat. Bendera khmat ka anak. Mentang ana Tamut ka ai kabah hi ong bendera khmat kalau jubab yang ni mentang ni kan. Malaysia bendera tak solong bamla tu kan pedang ni ong. Pedang 100% bamla ong. No lah bu ka no mentang ni ka syai kan. emta kan long community fi namar bah itu kiba itu isnem kibang sedang kiba ka jingpun kala ia ka bible chaka kitin kasi kadang long thamai ti ngimtip ia ka hebrew text tip ia phai ni mi phai long ia ka konba wa tho kitin hebrew hendrai ka khamsuk ia ki Kepartemen kijungi banyak puli daka konba pareng namar baki mission gi di pareng te khamso ki bakin batai te ha baki batai maki bade namar ha pareng kam dei kum bolong mai khasi yek shenrang anda gila penan kam ka pronoun tel awan hi hendengi khasi bade ya kerteng te di bendon hi u neka kata kalong kajing long kerpang jong ka ketin khasi kijungi ini ketin pedang ke banyak keren ti kadai ha bakum kata kasami gitu ki jendar ki bakum badan hang ni tin rei long mla len pada wat ha ka ketin hebrew lu ha ka kerteng hi kadon kajing kedau ya ka jandar ti hang ni insyaallah di mendai ti kami dah kentin ka ti kala benlong ba kita ki por kadang sedang lakwa pada banyo no ya ka jing pen kala ha ketin kasi ti kita si mendai kita ki ba ki bu jing kan mau ngam no Tu syau binya episode dan arti pun jiba wah cuma juga. Kemudian kau kani itu kalau kompuli mentah ni pialam cuma banlap jingkhen lah ni banlap jubab ya kani ke timna nak kani ke dekat ke bakat ni pasha ke dekat ke bakat kuat sakadi ahli bama budi ana nang ni ngi pasha dekat ke bakat arpsau kani kani ke kompuli ke bakat kani ke sin kemudian kau kani ke session ba pipen lam kan waktu situ em ka lekwan kumta nomor bakadi ha kaju kalenom bat kini kiwan hakini ki thop kerteng nomor bahang ni ya keren ya kajong isu ya walatip hadir nak kan ka jaj benriu edom hang ni koi kaliang bade mar senda wani bade ka don kani ka jing her peteng na uni usiir ka bah ka jaka kajong u isu li song snong te kani ker kompuli na I ka ajuba bahai ka jingkeli jungi sang tu ana bat ka ana me la aju bab te kanigar kompule ya kini ki besap mo ya pe kini dor ben na por support la da kila ban reform ni na we chwe ka ha ne ka syong kum ni kum kani hang ni na makadon marsenda ting haban pe ken kamut tang namar ba ki ya jan ka kerteng kin long kum jo kin don ki khep ki ba ki kerteng ki srim rei ki nong kindan pada kijing affair kan kindan ki bakum kitaro ti kaban yarab yangi ya ka ai fi ang fi ban refer ni shatei namar ngi puli ya ka kitab Genesis ti ka khamsuk yangi ba ngin phai ya ka jingkan mau ka jungi syaka bladab nai kan thi nang ni syaka bompat dab namar di hile kumta ngimtip te kita ki banwan kedi ki khana ki bayit hu ya ka ai tang namar ki srim ngin cura jubor kumta te yo ka bu hajing kan khanta mi kini ki ba dang ya lung kan ka jing puli ya kan ka khotba namar teng mo ka khtin ka jong ublei
kat na bakado te ka badai lut Hoi gen suya ha. so dei lut te teng pade long la da ngim song thu pade ya ka tu ka benta bakado ka i ka khana ka badan hang tu tu yo kaya lam bakala kai Da sakoi ka point obstar. Haki session ki bladem pi penan kami ko tian pi ong bang ki department jong ka jinget jong ri khasi ki ban nap ma ka jong khat ni jpiang. Ki pen kala ni ka. Ya ka ni ka bai kot pa shak tin khasi nai. Te menta ka di session pan ngi asko pi bang. Let's say ha ka por ki warna shak tin khasi na ka na ya kot ba ki penan kam tai khatin pareng. Te ka ba khatin trai ka dai da khatin pi khatin Hebrew ha. Atau la ban ong ba kala bandan hang ni la ni kala bandan hang nur hang no ka jing ban kala syakh tin si kala long chengai na ka jing mut tak tak tin tan rai em kum kini namar ngim la alen hi na ka wi culture syakawi culture ki ya te ki phareng ki numla ban sung thu than ya ka rukom penan kam jongi kan ka gender ti wat haba kila nang ru ye ban kran ya khrin khasi dei poi ha gender ki stop mai ti ya kata ka benta ban poi kan mau ba kan pen mi ya ka jing e ma long benta long i kum ba ka dei ka jing e hen rei ngi hab ban song thu pade ba ha ka ru kom ya kran ka jongi ka bi di ki khun ka kham sup hi ban ka do ina ka lian jong ka mi khun jong nu o jong kata ti laj no hang ni hang tai ba kin kdo ba di khun jong ta long ha ka jeli jong yum kum khasi kan ka ba mut ha por open kala por on rai ka ni ka kot ba syakh tin si ka mut ki department jong ni ki tre ka kam pen kala tin si ka mut ki briu ki bayram ani ki ba ajeng mut ki phareng tingla ban om phareng la masuk thu ba ka tin tan rai Hebrew tip ai jung mot tan rai ka jing mot tan rai pat ya kom perkhat jung khasi le sedang hoi namar jing mot se kala panya what la da ki day ki batip makana ki ni ki tin tan rai kum ke Hebrew la ni kum ka gring lamna day ki tu ki ba pulie testa ya ke Hebrew ki lamna day ki ba langam bahai ka kinum poi perkhat ki ni ki barit baria ki ni ki jandar ki bahangi pada ki long ki badan kam namar kar kom perkhat ka jungi tang dei u le dei ka la kham tam khateng ki briu klai pe pher kar kom song thu jang ni Tapi nak ini Islam kiban le si Islam lawan nak bahan bahak kam. Aman na la jong ni la don ni jong ki priu ki pala man. Ya ram. Ngikirmen ni kata ngikirmen. Mentah tak. Namar wat hakani ka ba ya pen bet thamai ro nak liang jong Bible Society. Menju poi ken mau phai chani ro ka banta. Lain no hakat tu kan ni ki khap ki ba hapdeng jong ka jinga puli bania am tu ti lap ki bakum kini ki gender te kidan ki benta ki lap bai tendai kum kani pada hang ni kadang kalong ka kham pen kendit ini nomor kawan kani ki benta pada ti mni le kata tendai long kaya rap pada pi ki bapai ru wat yang ni ru kan yaram te ngit ba lada donat pada kini ki snam ki bonon ki edition ki bonon nafai ki la kham wandur Kan wandur. tendai long ni ong pada si spak next spak kadi belum kumta. Ada ni si ya mat makan dan hari kerja yang keren, mari keren ni kan kitab jengka. Tingin ya di kumtu mari keren. Mo. Hakan ni ke episode ke banwan ngin yakhmi. XM kini kilong kisim kibami nau elifas ha kari edam. Bat kini kilong ki khun cenrang ka ada. To ladangi sakut catang hadu untuk khasan kan riu. Ngisyam hungni pada ya kani ke kerteng kora ada khat ko kan riam ukura umdei khun ubami pateng no ilifas henrei u hiar pateng na kani ke kimi ka ahuli bama ti long kum gitu kan long la kardan nang haju teng long kara no ini syatai kan tenrei long ladang ila puli bah itu kerteng ila bangtung ti kani ke jing punan kam utiman sim umar sim tingi kasih sama dia sim kata. Dai. Dah